Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. U MDC jong ka Mawlai Constituency, u Bah Teiborlang Pathaw, ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 26 tarik u bnai Rymphang 2022, u la aiti da ka work order kaba 5 lak tyngka sha ka Dorbar Shnong Umshing Umjapung Mawlai na ka bynta ban shna ïa ka lynti ïaid kjat bad ban maramot ïa ki lynti ïaid hapoh kane ka shnong. Ha kane kajuh ka sngi u Bah Teibor Pathaw u la aiti ïa ki kor pynsawa sha ka Dorbar Shnong Mawlai Nongpdeng bad sha ka shnong Nongkohlew, khnang ba kin dup lah ban pyndonkam haba pathai jingtip sha ki paidbah nongshong shnong haba donkam hapoh ka shnong ka thaw. Na ka liang jong ka Dorbar Shnong Umshing Umjapung, ka Dorbar Shnong Mawlai Nongpdeng bad ka Dorbar Shnong Nongkohlew ki la pynpaw ka jingsngewnguh shikatdei eh ïa u Bah Teibor halor kine ki jingnoh synñiang jong u na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki paidbah nongshong shnong. Ïalam shnong, ba ïa ki khia khnang, ngi don ni program ban kot kaba i MDC wanrah ïa u work order kaba 5 lak tyngka ban shna ïa ka footpath na ki tu shane, ban repair ki leh kiba katba ka pisa ka dap. Te ngi kum ka shnong ngim lah shisha ban sngewburom ïa i. Kaei ba la leh ngi don kat iba ka shnong. Ngi kam ba ngi phone ju kyntait. Khamtam nga khublei ba kata ka Block 4 phi i mo jan ïing ba ïoh ba shitom ha ka lynti, lynti ka jingïarap shitom jong i khyndiat ka pisa. Bad mynta ki nongshong shnong tu ka suk ban ïa khyndiat. Bad i khmih lynti ruh ba i nang noh shuh shuh ka jingïarap na shakhmat ba ngi shnong nang bun sha ka lynti syngkien. Wat ba ngi ïoh na ka NREGS mar ngi pat ïoh la ka jong. I nang bun sha ka jingduna shnong ngi. Lei ngi sngew ïa U Blei ba jingdon ryngkat jong i MDC. Wat la ngi kum ka shnong ngi knieh shitom na bynta ka um ruh, i ruh la don bynta kaba kongsan eh kaba ngin ïada ïa na tnat um. Nga trai ba kata ruh ngi ai khublei ïa i. Bad ngi kyrmen ruh ba nangne shakhmat ngi sngewthuh ba phi don ka jingïadei ba jan bad ka sorkar. Namar ba na ka liang jong ka PHE ki la wan ban ong ban ker fencing noh ïa kane ka tnat um. Te ka pat MDC la long ba la kren lem khnang ba kin pynkloi ban ker fencing jong kane ka tnat um khnang ba ym jaboh, ym lait ka jingdep jaboh jong ki nongshong shnong jong ka ri Myanmar. Te ka pat i mynta ruh man MDC shisha ba ki bor, ngi ïohsngew shisha ba i la rep bha ha ka shnong Mawlai ba ngi khmih lynti ba ngi don ryngkat. Kaei ba phi rep ngi khmih lynti ba phi sngewthuh, ngi kheiñ ïa u soh. Lehse ïa u roi u por pynlong MLA ruh ngim klet ïa ka shnong jong ngi, bad ka shnong ngi baroh kawei ha ka por mynta ngi ai ka jingkyrkhu ïa phi, U Blei un ai ka met kaba koit kaba khlaiñ, bad ngi kyrkhu ïa phi ruh pynïaid shaphrang ïa ki kam baroh. Te shisien ai khublei ïa u rangbah shnong Khlais. Por tang kumjuh i Bah Tibor bad ïa phi ba ïa wan lang ha kane ka por. Lang ka step kaba mynta ka dong Mawlai Nongpdeng. Te na ka liang jong nga, nga sngew ban ai khublei nyngkong ïa u kpa jong ka shnong, ba long i rangbah shnong, iba la ju ïatrei ryngkat ryngkat na bynta ka bha ka miat, na bynta ka shnong ka thaw, ïa kaba ngi la ju ïadon ka jingïasyllok na ka bynta ki kam ki jam ki ri ka shnong ka thaw. Ai khublei ïa ki riew rangbah kiba na por, ki rangbah dong, ki dkhot jong ka executive committee jong ka dong Dorbar Shnong Mawlai Nongpdeng, ki nongïalam jong seng samla kiba don ryngkat ha ka step kaba mynta. Ngi da pynpaw ka jingsngew ban ïoh ban rung ha kane ka shnong ka jong phi. Te kumba ka ju long ka rukom kum ki nongmihkhmat, haba wan ban ud ki nongïalam shnong na bynta ki jingdonkam por shnong por thaw, kane ka kamram jong nongmihkhmat, wat la ka dei mynta ka nongmihkhmat barit, hynrei nga pyrshang hi katba lah ka ïa ban wan ki lad lynti na ka bynta ba ngin ïoh ban ai ïa kine ki tiar pynsawa kiba ha kane ka step mynta ngi ïoh ban wan ai na ka shnong ka jong phi. Ka tiar pynsawa kumba phi tip, ka dei ka tiar kaba donkam bha kumba ka juk kaba mynta. Hooid, ki snem kiba leit noh, ka kynmaw ki snem 80, 90, ka jingpynsawa, ka jingpyntip por shnong por thaw ka dei lyngba ki sangot kiba ka shnong ka la buh ïa kaba la shu pyrta shnong ha kito ki por kiba la leit noh. Ha kito ki por ka suk ban shu pyrta shnong namar balei dang duna ki nongshong shnong, dang ïoh ban pyrta na jrong, dang ïoh ban pynsngew ïa ki nongshong shnong na ka bynta kano kano ka jingpynsawa kaba ka shnong ka donkam, la ka dei ka lum dorbar, la ka dei ha kano kano ka bynta. Te ngi sngewtynnat ba ka don ka traditional institution kaba ka don ka por mynta mynta kaba pynïaid ïa ka kam shnong kam thaw bad ngi la hap ban ïaid kum ka por ka juk mynta. Te ngi sngewtynnat ba kane ka step na ka jingwan ud jong ki nongïalam shnong ngin ïoh ban wan aiti ïa phi ïa kine ki kor pynsawa ïa kaba ka shnong kan ïoh ban pyndonkam pat ha ki jingdonkam kaba man la ka sngi kaba pyndonkam ban pyntip ïa ki nongshong shnong. Kumno mihkhmat barit nga la pyrshang katba lah ban peit ruh ïa ka jingdonkam hapoh shnong hapoh thaw. Ki bun ki jingdonkam khamtam hapoh shnong Mawlai Nongpdeng ïa kaba ngi haba ki wan ki nongïalam shnong ban ïa khliew jingmut ngi ïoh ban ïa pynpeit pynkhmih bad ïa kaba ngi lah ban pyntylun ki kam. Ha kine ki snem ba la leit noh ka la don ka jingthmu ka jong ngi na ka bynta ba ngin pynbeit ha kaba dei bad kane ka indoor stadium kat kaba lah ki la ïarap na ka District Council bad kiwei kiwei ki bynta kiba ka shnong ka donkam ba ïa nongshong shnong barabor barabor ngi la ïoh ban ïa kren ïa ka jingmut namar ki jingdonkam hapoh shnong. Ha kine ki sngi ba wan Chief Minister ban ïuh kjat shnong ka jong ngi ruh ngi sngewtynnat na ka liang ka shnong ba ka shim ïa ka synjam ban ai ïa ka memorandum jong u CM ïa ki jingdonkam hapoh kane ka shnong. Bad na ka liang jong u ba ngi ïoh ban ïashong markhmat bad u marjan bad u, u la ong ba ngin sa ïa pyrkhat, ngin ïa discuss te ngan sa bud biang ïa kito ki memorandum kaba phi la ai sha u CM na ka bynta ban pyntylun ïa ki jingdonkam hapoh shnong hapoh thaw. Nga ngeit skhem ba ka sngi ka por nang wan ngin sa nang ïoh ban ïa ryngkat ryngkat bad ka shnong na ka bynta kano kano ka jingdonkam kaba ngi lah na ka bor ka jong nga ba ngan ïarap na ka bynta jong phi ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai Nongpdeng. Na ka tulop MDC, namar kum phi la tip ngi ngim long kum MLA ba la don lypa ka bha, ngi ngim don ka bha. Hynrei ka dei beit da kawei pat ka bynta ka lad kaba ngi lah ban leh, shlong ba ka tulop MDC ba ïoh ngi shu pyndonkam na ka bynta ba ngin ai. Nga shim beit ba ka dei ka discretionary grant kato mo, kaba nga lah ban ai sha ki nongïalam shnong, namar ki kor pynsawa bun ba ki shnong ki wan ud sha nga mo, ki don ki kor pynsawa kiba ki la ïoh na kiwei pat ki nongïalam, hynrei kam long, kam kot katkum kaba ki ai, hynrei ngi ngi pyrshang katba lah ban pynmih ban ai na kaba bit bit tam, khnang ka shnong ka lah ban pyndonkam na ka bynta ka jingbha ka miat ïa kaba ïadei hapoh shnong hapoh thaw. Te ha kane ka por ryngkat bad ki rangbah shnong ba don ryngkat bad phi, bad phi ki nongïalam shnong, nga ngan don ryngkat bad phi na ka bynta kano kano ka jingdonkam kaba phi donkam, kaba nga lah na ka bor jong nga kum nongmihkhmat ngan pyrshang katba lah ban pyntylun ki kam ki jam kaba ngi lah ban pynïaid ba kan wan ka jingbit jingbiang hapoh ka shnong hapoh thaw. Khublei shibun, tang ïa ka por, ba phi sa ïakynduh. Kong ïa pynpaw jingsngew khublei ba phi ïoh ban ïuh kjat ha kane ka shnong ka jong phi. Khyndiat na slem ka program ka nongpynlong ka bakla ka por, ka bakla ba ïa ko por ba shu ïa pan map. Namar ka jingslem ka jong nga. Nga sngewtynnat ban ïoh ban wan biang ha kane ka shnong ka jong phi. Kumba ka ju i, kum nongmihkhmat ha i bor barit nga la pyrshang ban ïadon bynta ha kaba ïadei bad ki kam shnong kam thaw, ki jingdonkam hapoh shnong hapoh thaw, naduh ka por ba ki paidbah, ma phi ki paidbah jong ka Mawlai phi la pynkup bor ïa nga ban long nongmihkhmat jong phi, ban mihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka District Council. Naduh ba nga poi sha ka bynta ba paidbah la pynkup bor ïa nga ban long nongmihkhmat kum MDC, ngi la ïakynduh ïa ki nongïalam shnong na ka bynta ban pyrkhat ha kaba ïadei bad ki jingdonkam hapoh shnong hapoh thaw. Te kumba phi tip ka Mawlai constituency ka dei constituency ba la heh bha ha ki bynta ki pher pher, ka constituency kaba ïar bad ka constituency kaba don hapdeng ka jingeh. Namar balei ki don ki jaka hapoh ka shnong Mawlai ki bym hap hapoh ka urban, ki bym hap hapoh ka rural. Ki jingdonkam ki shnong ka thaw la wanrah ka jingeh ban ïa pyrkhat ha ka rukom ban pyntylun kam. Ngi sngewtynnat ba kane ka shnong ka hap hapoh ka NREGA. Kat ka bynta kaba la ïaid ha ka liang ka shnong namar ba ka dang hap lang kajuh mo. Bad ka Mukroh Mynsiem te kam pat ïoh la ka jop te ki skim kiba dei napoh ka NREGA kim pat lah ban pyntylun kam bun. Ngi skhem ba mynta ba ka la don ka jingkren hapoh ka sorkar ïa kaba ma nga kum nongmihkhmat ha u 2019 nga la ïakren na ka bynta kiwei pat ki bynta kiba hap ka shnong Mawlai ban pynngat lang ka NREGA. Ngi skhem na la wan kato ka Mynsiem ka sa ïoh, Mynsiem Jymput ka sa ïoh, la ka jong ka kut khnang ba ki jingpyntylun ki kam ka shnong thaw kan bit kan biang. Lyngba katu ka grant kaba ngi ïoh, ngi pynbynta lang ha baroh ka shnong Mawlai ba ngi ïoh bynta lang kaba ïadei bad kane ka park. Ngin pyrshang katba lah na ka bynta ban peit ban khmih ïa ki jingdonkam hapoh shnong poh thaw bad ek shnong ka jong phi. Ngin ïa don ryngkat ryngkat bad ki nongïalam shnong ïa kano kano ka jingdonkam kaba nga lah ka bor jong nga ba ngan ïarap ïa ka shnong ka thaw. Phi la ju ïohi barabor barabor haba don ka jingeh hapoh shnong poh thaw nga don ryngkat. Naduh ka pandemic ruh ngi la ïa don ryngkat bad ki nongïalam shnong. La ka dei kano kano bynta kaba nga lah ban ïarap na ka bor barit nga la wan ban ïakynduh ïa shnong thaw. Nga kham pynduna ban pynmih media, hynrei ki kam ki bun kum MDC nga la leh hapoh shnong poh thaw. Ki nongshong shnong ki la ïohi ïa ki kam kaba nga la trei na ka bynta ban ai ïa ki jingdonkam ki barit barit kiba kum MDC bun nga la leh ïa ka bynta ba nga dei ban leh. Community ba ka snem ki por wan ka dei ka shnong ka nang kiew rat, nga la ïohi ïa ka jingïohnong jong ka shnong khamtam ka Umbamdi, ma ngi sngewtynnat ïa u Deputy Chief Minister ka por ba nang long Chief Minister ngi lyngba ka jingtreikam trei shitom ki nongïalam shnong, ym dei re mano mano ruh ki la ïoh ïa kata ka bynta ban rah ba shna pynbha ïa ka Umbamdi ba na ka liang ka shnong kan sa ïoh ka um pahuh ban tharai mo, nangta kiwei kiwei ki dang ïa sah ïa khih mynta nangta ka Umbamdi, hynrei ka shnong shingkri kawei shnong kaba don bok tam ban ïoh. Te ngi skhem ba sngi por wan ma nga kum nongmihkhmat ngan ïa don ryngkat ryngkat bad phi ki nongïalam shnong, kano kano bynta, ym tang ïa ki nongïalam shnong, ki samla ruh nga don ryngkat ryngkat bad na ka bynta ka jingdonkam jong ki bad kiwei kiwei bynta kiba ngi lah ban leh na ka bynta ka bha ka miat ka bit ka biang jong ka shnong Mawlai ka jong ngi. Nga shu wanrah tang kane ka work order kaba na ka liang ka District Council, ka khot ïa ka rangbah shnong, ïa ka Secretary shnong, ka pdiang ka District Council ka la mang 5 lak tyngka na ka bynta ka repair ïa i footpath Motorable Road hapoh ka Umshim Jympung. Tang aiti ïa ka rangbah shnong. Te ngi skhem ba ngi sha khmat ngi ïa ïoh ban trei lang bad phi bad ba ki development ngi ïoh ban wai snem ki shu pat ki snem ki snem ki ban dang wan. Te na ka liang jong nga nga ai khublei kyrpang ïa phi. Te kumjuh ruh ngi ra dkhot ka shnong bad i ba ruh ba ïa don lang ha kane ka step. Ngi ruh ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw na ka liang jong ngi kum ki longkmie mo, ba ka jingduh jong kine ki khon hangne hapoh shnong ki shisha ka la long ka jingtkoh kaba bun ba ki liang ha kaba ngim lah shuh ban ïohsngew kaei kaei ka jingkren hapoh ka jingpynbna ha ka liang jong ka shnong. Te na ka liang jong ngi ruh ngi ai ka jingsngewnguh na ka bynta jong i ïa kaba i la ai bad noh synñiang ïa ngi ha kane ka por kaba mynta. Te na ka liang jong nga, nga don hi khyndiat kaba ngan hap ban kren. Te ban ïa nga sngewnguh na ka liang jong ka skul jong ngi ruh, wat la ki nonghikai kim ïa don lang. Hynrei kaei kaba i ba i la trei na ka bynta jong ngi ka long ba i la noh synñiang 50,000 na ka bynta katu ka Jubilee mo, ba ngi la ïoh ruh ban shna ïa katei ka basketball court. Katu ka la long ka kam kaba jop, ne? Te ngi sngewnguh na ka bynta jong i. Te nga sngew pat de ki don ki nonghikai ki la ïa ong keiñ ïa nga ha kine ki sngi ki ong ni, Miss Bri, ki ong ngin la kumno kumno ngin leit ïakynduh ïa keiñ ïa phi, ïa ong ngin pan kawei ka kamra sa kawei extra room, namar ba don kawei ka kamra class ka la khapngiah palat. Bun sa shisien ïa kane ka por ba kordor khamtam ïa i sir ba i la noh synñiang ïa kine ki wan phra tylli. Ym pat da slem, dang ar taïew lai taïew nga la ïoh ïa i sir hynrei ka ktien kam pat da poi hynrei ka kam ka la urlong noh lyngba kiei kine ki dei baroh khoit kaba i sir i don ka mynsiem ban ïatrei lang bad ngi. Te ngi ruh kumjuh ngi hap ban long kawei bad i sir ba kyrmen ruh ba ha kane ka election kaban sa wan i sir in long i nongmihkhmat hapoh ka Legislative Assembly jong ka shnong jong ngi bad jong ka thaiñ Mawlai hi baroh kawei. Te khublei shibun sir, khamtam ïa ki paralok kiba ïa wan lang bad shi, khublei shibun sir. Te ïa ki executive member, ïa ki mess, ïa ki seng samla. Na ka liang jong nga ngam don shibun ki kyntien hynrei to U Blei un kitbok, un kyrkhu kyrdoh khamtam ïa i sir ba in ïoh ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem bad in dup la ruh ban nang trei ïa kane ka kam kaba i la thmu na ka bynta jong ngi ki paidbah nongshong shnong bad jong ka thaiñ Mawlai bad jong ka jylla hi jong i baroh. Komiti jong ka Dorbar Shnong Nongkohloh, ki rangbah dong bapher bapher, nangta i Miss ba la nang por, i Miss Sujida, ba long kawei na ki longkmie ba paw ha ka dong jong ngi, samla ba ai jingkren. Nyngkong eh pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba la pynpoi ïa ngi sha kane ka jaka ka jong phi. Ka por nga sngew la ïalait na kaba ïakut namar la tip hi. Naduh mynstep la ïalait program ka Sammat la dei kaba ar, mynta la ïawan Sammat, shuwa nyngkong ha Mawlai Nongpdeng. Kajuh hi ka jingshem ka jong ki ka jingthut, te ngi la wan hangto, nangto ngi wan ai work order hapoh Umshing, ba ka don ka jingïarap na ka bynta ki jingdonkam haba ïadei bad ka shnong ka thaw. Bad kaba kongsan tu bad ba ngi ïoh ban poi pat ha kane ka jaka ka jong phi mynta, ïa kaba ngi ïoh ban wan ai ïa kine ki kor pynsawa kiba i rangbah shnong i la wan ban ïathuh na ka liang jong i ïa nga ïa ki jingeh kaba ki nongshong shnong na kane ka thaiñ jong ngi ki ïakynduh.